Nakajingsimpor palat ke Meghalaya Rural Bank MRB Nongston Branch ban penyeso Aadhaar nakabenta ban lek KYC yakipat ba kalapan long yak Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nongston Circle hakal laipor tarik yoyong arja arpusan ban lek panjing pensai nau branch manager ke bank halor ketai keman. Keseng kalapan pau bakani kala kata sibun yakipat ba kham tam yakitu ki basa sajengai kabala kata yak jinglut jingsep bat kapor jongki tang ban lek lek KYC hapo kani ka bank padai bun subu no daki sngi bakerpang lakadai RC ne license siteo ban penyaso Aadhaar khnang bakin la ban lek yak KYC yo wat lek mi bodu branch manager jangka MRB Nongston branch margi usngeo halor ka jingut jingnam jongki pagba jongki kathan Kentame kiba bun ki customer ketika branch ki de kiba nanong kendong te misi yo sio ye ki jingut ba ban leng yo Aadhaar ban le ki KYC nama rabaki le mi habang ban le KYC ne ban leng yo Aadhaar mut le ong ba kasimpor ba ka pensim jinge ki pajba nama ba Yo ban lek mi adu arsin license tang ban lek KYC nane ban leng yo Aadhaar te kadai lor kadai ga benta bangi layo ban yakren bodu branch manager jong te ga MRB te nakaleng jong uru ula penpau hi ya kata ga jing su khia bat ula kularu bong ba un sim khia ban yale hikat balak ban penkloi ya ban pendep yiki KYC bat kunjuru ban leng yo Aadhaar te nakaliang jo branch manager lapor pau ke jing boong ba namar nakaliang jo ka system umut ka khia ye banle kumne baki kumne baki bun baki customer ki ba don ye ka akau ha te ga branch te ga de leng ba jing bun jong ki account holder ba ban yo banle ye KYC te na ka daw ba kimla ye ban le ha ka ju ka por te gadai ning ba jongta te hrei nak le jongi la syukur papet ba katbala ki de ban penkloi ban penyo ya ka KYC namar ki don bapli ki bananong kendong ki wan na jingai ki ong ba ki tu ki ba penlek KYC ki ong ba philak ban wan hadin lai na sausngi te hadin balawan ru kidang syak penbu teng ban te gemut ki ha ban wan license sausen tang na menta ka KYC te gemut kal lom sisa ga jinge bat ka pen so sat mai ki ba ki haban wan arsin license dengan pengkta ru ya ka bai denti lene ga ka por ru kumju te halor kita ka banta tengi na kaliang jo ka FDGP ngalayo iwan ai mo kum ka jingkepat da ubram nejar bun sumkhia ya ka Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya